Rồi try. Hangani ka singi bang ngan sami ka tin ka jong try. Hapdeng ka jongi. Ngakan mau ka don iwe syakri jong try. Ba ilangnya ban bam ya kata ka jing bam halo kata-kata. Namaman ka singi mesti asya balibu school kon bam lang bat kata bet. Hadu beda lang nya ban bam hadu ya kata ka jing bam Bai nya kali ya kata ka singi ikum sam thia do. Habai thia i awet. Hakata kecing yo tiap i rumah yang main ngantra bang konflik su dulu selesai. Nomor ilang nyapa di latat hadu kata-kata. Bagacu si keju kecing bam. Bakadon ro kapor kanong ifi ngaban mapiro. Ngisai tat no. Mo ngilang discourage no bong tin pareng ngelawan ong ifi ngilang impatient no kadon ko iga benta lani ngelawan hak tin khasi bang ngipisa men sem no. Ngi tat no ta. Ba namar bale ngila tat no ya ka bang nginya ya kata kalunti. Ini pej ban nga hagani ka por ka mentan na ka kitab jingken ka nong ka ba arpuwe. Aba pipej gini ki kun Israel hagani ka jaka. Pin songo pelaban namar ya ka ei ba kikilong. Pinda pulih ha ka nong ka ba arpuwe de khot ka ba nungkong ka Bible ka ong ba utaus im arat u kenja kanan u ba syong sa syapang syati ula yo songo ba ki Israel ki wan na ka lenti ki nong sentiat. But ulai lihat temang ya ki Israel, but kindiat naki ulakem hakler kawat. Hang ne une usim arat ubadai usim jong kanan ulakem ya kita kibri Israel. But ulai alam ni ki. Baka Bible ka batai bakini ki Israel hakadekat ka ba ar ki ongki kular ya utrai. Ba ban ong lada me IT shisha ya kini kibri hakikti jonga ngate ngan penjot no khot ya ka snong jongki kini ki dwai chet ram kyong tra bla me IT no inusim hakikti jongi ki briu jongki ngin penjot lot baro but ka Bible ka ong dikot balai but utrai ula shashkor ya ka tin jongki Israel ula shashkor ya ka jing dwai ka jongki but ula IT no ya ki kanan te kila ya penjot no khot ya ki but ya ki snong jongki but ula khot kerteng ya kata ka jaka ka horma hang ne ki kon Israel Kiduai ublay yo sngo. Dan basha ring merau na kibriu ki jongki kile duai kum ki Israeli barok away baru ublay yo sngo ki jing duai ki jongki ujuba bakay baki kular. Habang apuli yang ni ka benta ngasgo ikemen bah. Ngayo i ya ka jinget jongki kun Israel. Hare habang apuli pat ya ka dekot ka basaw sharum. Hang ni pat ka panmi yang ni ka jingkli bat ka ongkum ne. Pat kile ya no lum hor dagalenti ka duriaw basaw. Ya ka ban lek saudang ya ka ri Edom. Ti kala pisa ka mensim jong utau pej ba namar kata kalenti. Hang ne ka tin ka jong try ka ong ti kala pisa ka mensim jong utau pej ba namar kata kalenti. Ala pipej aki translation ki ba bon ka haka NKJV ka ong bakilong discourage. Haka ISV ka ong ba kilalong impatient. Kila tat yang ni kelenti bakinia. Kawan rai hak dekat ke besar hadu ke balai yo i ke jingat. Hang ni dekat ke besar baki ong gila tat. But om tang kata ka tien kasing serak ong ba ti kala pisa kamansim. Ngantip hak ni ke janmit ki bawan hak ni ke jaka. Lani pi ki bapet halala ke jong kapor. Ngantip yo kamansim ke jong piru kalong kumjo. Pila tat ya ni ke lenti ke ba pi yat. But kamansim ke jong pi kala pisa. Kapisano ngamen sim. Kadon ka por nganong ye pi ngi kum ki briu ngi poino syaka jing tat nganong ye pi syaka jing lang bad ka jing pisa habang ngi yo i de bang impoi. Nama ka Bible ka batay bakini ki kon Israel kimpoi shairu am ki ya be ya kata ka ri khalau bat hang ne ki pai ba nganong ye pi ki la ong me la biang gatto. La tat. So bam poi shu. Men hakani Don bekot yang i syaka jingya tho ki don kata ka jingya tho ki khot yang i ka changai ba nang ne ngi ken ma bangia shong kali bangia let nganong vi nung kong lap pitep dale jingya tho ngi le phong kut phong tai mo ale style de am ngim ju ya ja slipar sudah ban le jingya tho de kam no na ne da ngim ju le bang jingya tho te da hap su tho ka riam ga be ngi la riam ba nganong ye vi
Hatang poi si tang linti utai la poi jane kakut la loj no namar jangai tan. So bam poi shu. Bat pitip nan kong dang lej dak jing so rem. Ngia syong dia bam cha jing bam ngitip ke jangai ngia bam jing bam kidan. Namar so kasniu pelat kata kalenti. Pitip poi ka tanuman. Balik ya khot yang ni mo. Hata para syong. Kadi saja balik dor kamun khot. Hadu la poi kata ka kitin tu. Namar la thaj. Sedon tak beryalam, kahkan mau, yalam masyarakat kaya yang meliduai. Bakata, mau kata kalenti, wah kam sediu susu. Oh ni apa perung sekelak cak hak pedang kelau kata ro. Siano, bitep niami nang ni kumba sau steng san baji. Poi hayeng ya tho la kadoi tam. Pitep la thai por poi so bang syo ka bam ai bam ai la ai su bam ka pitep so tenat syo da ngi poi ban tunum namar bale ka jangai than ka lenti dam lech ru long da lech pitep sngo ba su lech su shong kali sa klet kawan ngi sngo ba su shong kali ba kasneu pala kasrok ngi poi tunum no para mangi ni ngi la thai don le bong so mi chu tang ka bai present ro Mo, tentang daling thọ dalai present bah, damyo ka bam bah, longum no. So ban pan biang nem. Ha? Kati kata ka ba e. Tien ka jong tongai ka batai kini ikon Israel. Lai tli ki khot ngapule ngau klan ka jinget jong ki bat ki pendep jingkular. Hada ki poi ka khot ka basaw ki la thaj ya kan ni kalenti ban kinya. Ngatep ro babon nangi. Ngidon ka ni ka jing lenga ka jing pisah ka mensim ka jongi namar ngi sngo ba ka ni ka lenti kam kut shu ngi sngo ngi kalain haju si haju long tek kumbabam jalebi pidapet jalebi haju si haju nga ong e fi ka ni ka penta jong ka jingem jongi ru ba ki kon Israel hang ni kila ya taj ba ka Bible ka ong ha ba kila lenga ka pisah ka mensim pitep tang dala dap palat ka mensim dala dap palat ka ni ka mensim Hapan mi yano riano. Tenam. Hapa pila dap pelat teh. Pila kun pelat sepoi berada. Pimi yok sayam. Pitiet kelaman ka klik lejong. Fikwa teh ban say fik. Ngapait bah kam tam shikurim. Shumut menta kalok kadang dom pala diulok kam nut ban keren em. Pitip ka say yano kata jing dom. Haki kun. Kun ba please yong mai aja. Masih aja si aja kum ta. Tembi. Pitip don kam ban say ya ka ei bala don hakai. Apa? Tikini Gibril kila leng pelat. Kila leng pelat. Kila pisah pelat. Tien ke jong terai ke ong haba kila leng pisah. Dekot ke ba san ke ong. Teu tau pait ba ulaklan persya yo belai bat yo Moses belai pilih alam yangi nakeri Egypt bangin yap hari klau. Pi damar kene ke kentin baki kimi kamdei bakashumi angta ka Bible ka batai na mar ba kila pisah mensim palat. Kila long impatient. Mla syasyu. Kadang kamban pan betay. Bat kiban betay hano. Ha ublay ka banan ko. Baar ho Moses. Barang belay lawan lam yang ihang ni. Hagari klau. Nari Egypt. Nang taom ta kata. Namar uni kupu umdan. Lemne ka omru umdan. Bat ki mensim jongi. Kila sengau jeli ya unik pu basneo. Kila sengau jeli ya pu basneo tentang kidon kijing bam marsudang chat dia. Chat kata jing bam la langsung adap lupa dah. Mestep rufin bam keju, damit ru bam keju, lasai ru bam keju so no. Langsung nya no Harengi bam ke jaman ke singim je so nya. Dia hari ki ai ja sudai fi mestep damit lasai ru so no. Ngikwa kerja henry ki jing tak ki biar per. Dia kata bun ki nong belah ki song jana yen ki thiet jing tak la dukan. Dia nom dai. Kerja na yen ngabar kasi ong mensua kamau li belalang tang belah tu. Ngaong ita nong belah kamrem kerja na kamrem ki jing tak na. Ong acakap rak jing tak dai tak kerja kluit ke. Kelabang kan. Pingi bun sen gin bam ka ju si ka ju ngila tat ko menen tangong fi tai dala tat fi haru da pos ni rong langnya kini ki kon Israel ki hokum no langnya kan ni
Langnya ban ba mu ni jo siu jo bat kham tam ki ong no fitem. Uni ukpu basnio. Wei fitem ni ukpu dai. Mana. Ka jing bam jong ki angel ki ong no. La nya ude basnio da. Fitem haba pidala pisa pelat ka mensia mem. Pinum suto naka shuntur jong pi kami ketin ayu. Namar kadon kam bagen mi. Kita tahu Jisu orang kampan seniu kata ke ka barung syapo handai ka ba mi syabar. Namar pidala pisa pelat kata ka mensia mem. Ka ban mi gede ka seniu sudah. Haba pidala kun pidala tat. Kada mi ka betai. Bat hang ni kini ki betai. Bat ki ong ablay balay mi wana lam hang ni. Bat ki kenok yo Moses balay mi pelat yang ini nari Egypt. Kila ya tat bat kida ong ro. Ngilang yak ban ba mi ni kupu. Pitip ya ka baki aingo menta ya kata kitanum. Bat kaniru kalong kumjuru kalenti ya jongi hau try. Namar kum ki brio ngilong impatient. Kadang hang ni balong impatient ne bamla bani syak slam. Dan aingo be syak slam sudah. Hero you try. Pai si paramarjan ong ngade be syak slam. Kublai ti? So bai paramarjan pai ong ngade be syak slam. Duna tu. Cisha pi syak slam. Hoi. Pe ki kelung da yok present. Ki kwa lem no. Kwa plet no hang tu. Pistu ki kwa ayu hang tu. Dia kata ngan siong da I give ki kelung ada babha. Yo ki plet ajan jigi breu leran. Namar ki kelung ki don kata. Yo ne ngilong discourage no ngisuduk men sim no kaju. Mpai si senuru. Dia kata ki don baplik so discourage no ado like post nampat yo breu. Teng kem la kem bat la bat ini nuru. Syong la syong. Namar laduk men sim. So yo syu. So baladir tang lai post nam dah so ladir. Di don balong kum ta. Kita ngilong impatient hadu kini ki kon Israel kita long impatient hadu kata-kata sunat naka ISV version namar balai kila ya tat banyak kini lenti bat kisngau bakan kini lenti kamkut yo don na pring jongi ba pisngau kalenti ke jing jar ke jing shem ke jing pang jong pi kimkut na sunat kawai na ke jing kren jongi pasal bantai las lem ha kata ikren yong ba findakan mau fidat tit ke dawai kajudon baik ke expiry date badi yong kan mau ki jing shem ki jing kendu jong pi ki jing ele jong pi kan don baik ke expiry date amen lada kam expiry pi fila expire Fio bat pi landa pila expire pindon nak jaga kamba kumutu unong krong amen amen habang apuli pa ka Bible nga kastunat bahang ada puli na po ka gospel kajong Marcos kanong ka Henrio ka ong ba Jisu u misteri. Mau nga namar ba Jisu u day u misteri. Day kata u sakalong ro ubay yalam ya ka ministry. Kan mau pinda puli Bible am stunat bah. Day na makata pi haban sunto aga jing em kajong pi. Kani ka impatient kajong pi ne kajing bamla ban am. Fi ki kon Israel hang ne kimla ban am ba ki patay no. Teng mangiru yo bangyam la ban up ya kapor ka badai ya kapor ka babiang fitep ngishu batai no hang ni ka tin ka jong trai ka ok bahabaki ki batai kala biang la batai la ai ban lai sisin bakadut kala hoj hamadan la ban tong biang pe ka jayu habaki ni ki la batai ka Bible ka omni ka dekhot ka ban riu tiu trai ulapha ya ki sending hapdeng utau pajba bat kilapu ya ki brio bat kila yap shibun kibrio na ki Israel. Blay pa da kay? Blay ang fitanom yang wang ta. Upa da kay? Kini kinang keren nang ni. Uni upar nang ni. Abe pak. Jayo. Ha? Yap. Ngengit unong sumar bi bisain rum tan syu. Umla syu bersumar namar labun tan. Bat ka Bible ka batay ba yap shibun ka Bible ka ong namar balay ti utrai ulapha ya ki sending namar ki ong uni kupu long bersneo to blay ong an phat besen nge ba ba ha ada kupu sneo simno ne besen
วันนี้เซนลมเนาะปุ๊บัดคินี่กี่คนอิสราเอลนัดไตรคิมลงบอลงมังงีมั้งคิมได้ไตรบัลงัดเต็มได้ไตรบัลแล้วคิวงลายจิงบามบัดทำไมได้ละฮะลายจิงบามบัดทำไมฮันเรย์บปลีกินี่ชิชับปุ๊กายไหมบัดเตียนจงตรายก็อ่องบัดกี่บบนกี่ยับหังตาเตียกี่ลายยับชิบนกี่บริวนักอิสราเอลเตียนนามาร์กตาkitaกี่บริวกี่ลายวันฮาวโมเสสกี่อ่องngila lepop bangila klan persya yu trai bat persya ya meru to duai ha utrai ba unshimno yakini kibseng napreng jongi bat Moses ula duai nakabenta uta upai ba hang ni kakten ga jong trai kong wa kini ki sutu pat la lepop bun senem kum ki brio syaban keren ngim ju perkan daladep keren saken mau ngat aku keren bakla Don si ni tai perlop jongi ngelik ya gajing penbaptis sate chapo dam hang ta ba ngiami nang ta napo jeseng nang the napo mau lai te don tau kena samlau peniang ya ta skuti tengi ring lai ngi khamdaya kran ni era handai ita ba wan phayo I ta skuti ong kum ni ta isi mo ka skuti pai sel al yo ta ka war e jong skuti te bu stang skeleton kum to ka nya wang cing isi ti pai se uta wang hot ke lah keren banyak tak skuti dah. Kumno mak ya nyak sit keti lut kum tam tau ya. Onda bala ihar biang lawan pai, ihar biang hamolai, dada ihar. Kita puta ba ikran dah ba kena samla. Ta kena samla sheme ke shabiu le start kata ka skuti. Ikran banyak hang kata ka skuti, hau tau try jong skuti. Hiyo am. Ti mai la kran tu ta rom na hot ken. Hare hakapor ba la ihar, utau try le start kata ka skuti. Bat pite bitala shubat back. Keren bakala. Hari ilem no, ladap keren dah. Saya long kan kumta. Ngibun sen ngi keren syuata ngi seperkat ngadai ban keren ngam dai. Dayam, hadin kata nong, ai lah bakla. Hadin kata man meet one besim penem, ni ngalak keren bakla. Man pan ma prom so long syu. Hang ni ro gikon Israel, kilong tek kumta. Kila lang pisa ya kalenti, la sakaban thnum ya kalenti ki thnum ya no. Ya ublay, ya Moses bari kicing ba ai ublay. Pite belai ki poi kata kalenti ki ham kali belai ki don kam mantenom ba kata kalenti ki lenga pisai kata kalenti ki jet hi ki jet mano ki jet hi na markim tre ban le syakari kanan kari balakular hakalenong ga bakalla la fi pule ke cu hi ka kitab jingken ba kita ki kan arngot ha ba ki won ra ya ka kubor kita spongot ki ra ka kubor ka basneu arngot ki won ra ka kubor ka ba pinda pule hakalenong ga bakallai ba kat saw pinyo I ba kijit hi kari kelenti ki ong kabha bangin don hang negeri klau pat thnum hi kumbai pastor bantai don gue kijing keren au kalam yat ba pijit hi tu lok kanwa layo so gitu jikren okay kiwei sawat po YouTube dena bajit hi pi ngi bon sien ngim ong banga bakla manga kini kijit ya kata kelenti bat ki pisah lamar kata kelenti ba ki kijit ki thnum you know Yau belai badiau Moses nangta satnum ya ka jingkerku bau belai ai bam yaki berkat kum ki kon Israel kat no jingsok barok ki kme ki pa ki kwa kum ta but the key step shule ya step layo jing bam wanra shayeng shang lang bat ki kon ya bam lang ki kme ki pa ki kwa kum ta namar belai menta ki bek pa sisen pilong kme ki pa am kam tam ki kme ki kala long marauฮับเคสั้นไปเจมสเต็ปส่งติเพนเป็นยังติเพนยากี่คนออกเคนอคนในสกูลเคนอพี่เตปารอกี่กว่ากุมเนี่ยเดินนำคิมิกป่ะอะhari hang niam don kam siu pisa ublay wai be je ki pakat kim don kam sliu ding adam don kam sliu ding lalaj ban sat kyuyong dera ha lalaj thit sabon pisto ki kon don kam ban hikai kumno sat jingkleng namar don jingkleng amen so kemana ha borok kuat kata hari kini kita tenuman Kia you? Kia tanoman tentang kibre masyong. Ni la tight feeling training dah yo shti di fikat. No kejing sutun nat di yo shti no. Ni dah karpiu no ni dah don pakhang snong ai emo sutun tentang stunat dah yo. Dera. Ha? Ublay wise non arsenam.
Arajal arpo wei Song hayeng. Hadu bala tenum. Ngikwa hi dalayo mengkwa bat. Hang ni kaktin ke jong terai ke ong. Bung terai upen suk ya kini ki kun sai la. Ngala banong ya pi. Gim tre ban lek. Wai bam ya ki. Kia tenum ya kata kajing bam. Pitep tentang ki kun ta ki sai tenum ya ki me. Babon ki me ki lai shet ki kun ki tenum ta kajuk kum kani kajing bam. Pe ba ki kun man ba le. Sha fin ai bam. Ki plit chua. Nenam. Ki lorni om tak kata don le. Ki dah semar chua. Dera. Kadai nem. Kan ngot sai semar chua man bam. Pi ni hab man sutu ngi klet ka download ba kila pan kre ta. Pi kini ki kun ser kila klet ba ublei upen suk kat no. Kim don kam ban tre ya ka ban le thiet ya ka bam. Kish don kam tang ban yan ben. Pat kan ne ka lenti ba ki jet man ta ka de ka lenti ka jong ki hi. Dei ba ublei jet. Ublei ongan pan poi no ya fi sa ka ri kanan. Hari kini ki ong jet ya ka de lenti klau. Te yat kan ka ta ka lenti ba pi jet hi. Hari kini ki ong pisah mensem. Babon sen ngi jet hi ya ka lenti bat kata ka lenti ka bangi jet ka Bible ka ong imat ka bet hari ka lam yang ngi sa ka jingyap. Ha kita probab ka ong kumta. Ngim su tho ya kata. Hang ni ki jet hi bat ki ong ngi pisah kan mau ba. Yo ka ei ka bangi ngi pisah ha ka jingem jongi ka de ka jing jet jongi hina. Ublei kam ong ya pi klik shem ya karam pi shem hi ya karam mat menta pi sai hi ka men sim jong pi bat pi ong ablei balei bat nga mele kum ne ublei u klamong klik shem ya karam ublei kam ong di ka kiat menta dalas new libar pi ong ablei le kamba yang a ublei ong nga klamong di ngong dap do men sim me pat me di da ka kiat pi yo Ublei orang dap do man siam ki dap pada kaum. Tolong hi. Ha? Pi kedai namar kata ngi bon sen ngi thnum kala ngi thnum ablai mame. Hari ublei u klam le ai ruam. Dai mangi bagi jet ya kata kalenti. Ki kon Israel ki jet i bat ki pisa. Pinakan ma wadu Adam hak per Eden. Kak per jong ublei kita bezikil ka ong. Kak per ke jong ublei kini ha bagi don hak per ke jong ublei Adam pitep kapelong ya ulu abam nul borok kijai sok hangta hari try ka don bagi mesimo ngakwa ban mat ya kata fite bonsen ngim junior kor ya ka ei ka bangingi don han rengin kam itenat ya ka ei baki wei ki don ban ya kata baki ki don bangingim don baci ong mo ba uplang borobor ujar ngam jong ki para marjan ban jong lede fina kan ma ba ngi itenat ki plang jarngam sa wei ta ngajong jong inum yo i but say don ro ki brio ba ong kum de Fitep, lada ya kibriu lada umdan nong keren, lada umdan nong shun, lada umdan kinong ben, kinong kentho. Fitep kita kibriu deh bakum no. Kita kide kibriu bam judan parlok. Bam judan yo parlok umdan bahayeng. Perkat tang lade simet song khop bait. Hari cisin ba pidon parlok, cisin ba pikwa bakan bah kiwei, pidon ke jinge dai ber kiwei kan mau kindon ke jinge keren rut na kiwei. Amen. Mau jisu ong Unong ele jong pi undai na yeng jong pi. Amen. Ngasga ba danon ba kan tho em ngong ade ai ngo yo tra ba danon ba kan tho ka ba mot ngade ubreu ba nang ba pen dei perlok. Semua dalam don nong kan tho nga ba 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 ka ba mot ngam jukren breu. To breu kan tho li da semua da wan breu sio ngasuan ngasupai bi yaki kum to. Ngalej no ngam keren. Ki breu kin mong ye hira tani nga. Nama ngam ye keren te ban no man ngam don jinge dei te ban no man no. Har si si na fi don. Pi mana kan yang awan we Bible study. Iwan syong itai kong hak kemat do. Fitip ngala penreke kat ba penreke iklam reke. Kau nggak sibet lah syok sibet ini kong. Klam reke. Ngamut ong. Ai kadur babreu ukris on iya ngau nggak sibet ini ino ngak klam babreu te sibet. Ngam solong ngapen kelawat ke jikai. Kata jaka. Bat emdan meno bakran Iwan marwai imi no masun wairo imi no. Bat emdan bakran. Pangasi ong kidon kibriu balong kum tam emdan nong kentho ya ki. Ki besak kentho ki de kita ki kwa balong parlok. Ki kwa baki wei kin bah. Pin sya ayo. Sya kentho kam tam kani kapor ba mentale. Kentho da kentho long free. Emdan kam ban sio. Pede kan mau mun shwa po message po mobile da pa message hab dang lut da stengka ne artengka. Tingim ju pa message to kapor ro. Mo Menta badai pri pak put.
Thọ ba cerong ba. Mo ngapai apo YouTube nama rapo komen sedih free komen kat bamuan. Babaru bas diu komen be jadi bahap siu em. Hang ta lai thu kanungut manut. Denam dai. Ban ai advice ki brio badai ba ai na suntur chu thai te phi. Ai bet. Dari bahap siu dah pisah. Wah. Kabe. Pingi kum ki brio ngim su thu ya kata. Kata kadai be jaga jingem. Bangin syakan tho vi Moses em ubelai usyakan tho hang ne namar uya dai paralok berki kon Israel. Amen. Ukwa yaki bakin ba.แต่ได้นามารกตากะจิงชากันทอกันวันไปเตกตาเราเดินมากันทอยฟีเอ็มองาเดอุบริวบาอาเมนเอเมนงาเดอุบริวบาบาแต่พิมชากันทอเอ็มกันมาพี่เดบริวตั้งไปอีกเยลดีพิมจุกรนี่นู่นyaดับสิตัวช่วงมันตาโดนบัวมาดีสิตัวโดนบอลเล่มตามาดับสิตัวบ้านหลังกุมตามาดับสิตัวพี่ชูสงับเบ็ดพี่บ้าเอ็มพี่บ้าฮะละเดียอะไรพี่ปัญจดyaบารอปันนามารพี่คลำชำลามหามกับไบเบิลก็องLada memaham on dawa ya kasnam ke jome. Namar bale ya kasnam jong uta yo ba meklam maham on dawa na me te. Kaktin ke jong try ka kren shay ya kata. But hang ni Moses namar open bet ya kelenti usha kan tho. Ki kan tho yo no yo try ba ar ki kan tho yo no. Moses. Habakut kini ki berjuan be Moses. Layak beri babon devi. Layak yam. Try Moses lem no try. Ya bas able aingo me penyap ya kita. Ada dah. Cuma mata don bakan tok don bakan bennya pi kia yap. Sobang dah. Sobang dah. Ha? Dah yap unong syun. Sobang dah. Sunut mana? Ada dah. Mana layap? Layap untuk syun ya pi. Teng dah hab lej sudah persoalan hi kem tu syok baik mesti. Pakat Moses komen try ni. Moses komen. Lada komen nem ukang baik jingkang ai madang yap chu. Pu jongi. Han rei Moses long kem ta. Ka Bible ka ong kiwan ju Moses kio. Moses gila le pop. Ngale you? Le pop. But ka Bible ka batai kio ngila le pop yo try ba dia me. Namar bangila keren sniu ya me. Banamar ba ogyom no ngila keren persya. Keren yo? Persya. Kabamut ayu kan ni kabamut ki ong be ki weng no ya ka jinglong authority ne ka ikhtiar ne ka bor ka jong blai bar ka ikhtiar ka bor jong Moses na lor ka jong ki. Ki ong weng no ngim don kam ya me. Ngim don kam sho ni ku. Ngim don kam ye sho. Hare ki wan manta. Man don kam long tek. Don si sen bangatip. Itai ba don ta kun kan thai. Tai kun kan thai ha ba yo ya kata yo tau samla u ba i ba. Ba ru ku pau ong pai khon nga ta ngam mon yo new brio nga tep udi. Bat kum juru ubun samla palat nai tre. Ka khon. Nang kong ta ngap hadin ulap pen be adu kata-kata. Ku pa u khang u sho ru urak ti ru ba kan nai lek te u damar u i pala de ka khon. Kado ka kon gala bitar ka wi ka sing ka song ki jan ka taru ka batit utau samla ka song tang kita ka ong bai pa shim no ani jan jong pi ngam tre shu ngan let nyo baru tu ngan man pai shu ngan pek shu ka dur jong pi ru namaru ik palat ma u yang a i ta yeng ku pa lem no ka kon la pet kam liwat hadin yo pras nem la yo kon lai ngot tai kun kan thai wan biang na mau la la yo lok doi Wahมันพายเบียงเนาะน้ำมันอะไรอุกป้าป่ะตัวฉันโอ้อุมันกป้าอุมันกป้าลายอดตะโกยกับมันก็มีพี่ตั้งแต่งี้กันกอบเด้อหาดูอุกป้าอุกดบวงแดมหนูคนละจ้องเด้อพี่โมเสสมันเท่าสู้โถตะกินีดิ้งจ้องละจ้องเด้ออันนี้ก็เนาะกี่วันปันมางี้กันน้องพี่เตติกตาพี่เตอะไรดอนมาปันมาไม่พี่มาเบ็ดอาเมนมันมองบลิงันมาบลิเล็กกันตัวพี่เตตั้งกับเอฟฮะคำทำไอ้กิบลาชงค่าหาบุลล็อกเราปันมาลาเบียง delete เนาะหน้าไฟล์จงพี่หาเดินได้ยันยาวัดไซเบียงกันมาฮะกันมาพี่มันชัวอุลล็อกว่างadaปันมาไปกันตัวสกุลเสียงกันปันมาไปกันตัวกรณีกับมันตาบัดหังเนี่ยเตียนกับจงตรายกับกุรันหังเนี่ย
Bah wan pan map Moses upet tiki ba ka Bible ka ong. Ba Moses apa kilay nguk ba ngilale pop bat mengilay kran persya yo try bat persya ya meru tu duai how try ba un shimno ya kini ki sen na pedeng jongi ba Moses ula duai na ka bentau tau pet ba. Ka Bible ka ong Moses ula duai na bentau jong no. Mano kini di pet ba yo? Ba tanom yo Moses. Moses ladon boong terai. Bak mo. Rung am tip relakon utar. Chanom ne pan poi. La tip cho la kren sa de ki ketien eu. Kini gyong duai lem. Pin duai terai? Cumon ma pi de jaka Moses pin duai? Ha? La kren ben ya pi la kren jot ya pi adu kata-kata. Pinang duai? Kita ubangait ubasisha abadan bakran ben umjukan mauru ya kajing keren ben. Amen. Kan ma bai tang baki keren i ya fi. Amen. Ki keren ben kat bakran do sur khebe jong ya ro you try. Ada ni haban kong you try ta. Chi su kila keren ben, kila nyo ben, kila kentat, kila sempat wang andai. To map yaki. Amen. Kamut ka klem shem la sno ru em kata hau. Kita bon senem kamen sim jungi ka pisa namar ka sno kita kecing syale na kibrio. Berkata kamen sim ka pisa em kaya lam yangi bangin tanum yo blai. Kaya lam yangi ban tanum ya ka ka bau blai la kerku ha ka jingem jungi. Dai nama kata super light bed. Amen. Berka Bible ka batai hangi bau Moses udwai naga banta kini ki pajba. Bara bau duai ublei uklem shem la shem padi kita ki pesen. Haba duai belai uklem shem no ya kita ki pesen. Ka Bible ka ong tiu trai la kren how Moses to tau ya me yo sending ba to boro ya halor udieng how we baro uba lapu haba ula kmi ya unyo im. Te Moses ula tau yo sen renong bat ula bo ya halor udieng. Te la dau sen ula po yo no breu haba ula kmi yo tau sen renong ula yo em gan. Fi hang ne blay klem shem ye kita sen. Ye ki sending klem shem naki. Klem tre ban shem no ya kata. Hanre ong la don ba syapo haban pek no yo ne sen renong. Syapo do sending. Hanre kinlet how sen renong. Fin suto hang ne ka jing emper. Ban sna yu sen renong utar renong anong ya fi kahabanya nya ki babon ba ki proses nya ki benta kahabanya lembaga ding ka lembaga jing sya haki ternem ber kumta banon ra ya ka jing sandur nganong ya fi jing sya shoot kumta terter but mano ba pet no yu sen renong haba sya po no ni sending unem ublai uklem shem no ya kata ka sending naki uklem penja no. Dai kata haba ngingi duai atrai shem no yang ne ka pop ublei ong nganam shem ya ka pop hare jaru bakot karpat ya ka kerteng ke jonga yauta un lajem. Amen. Dai namar kata ka pop ka don ka perthai ba ka ngeroi hare ban laj na ka pop ya ban pet ho Jesu. Amen. Jarba yo yo try. Jarba kot karpat yo try. Jarba yo mat yo try un laj na ka pop. Amen. Bat kan mau ya kan ka pop mdi bo blai wa yang ni. Dai mangi ba jet ya kan ka pop. Dai mangi ka Bible ka batai udai Adam u ba jet ban shem. Ya kata ka lenti. Bat ngi pisah. Hada jar u ba pisah. Ngi suto bangi bakla. Hada ngi pet no autorai nganong ye pi ngin la yem ka Bible ka batai. Hada ngi pet na ka testament ka batmai ka tin ka jong trai ka ong. Hagan ka por ka bamenta na ka sti ka banung kong nong koren ka nong ka ba khatsan ngan pulia de khot ka ba arpo ar ka ong kumne namar kum ba hau Adam baro kila yapno kum taro hau Chris on panem ya baro bilang ba u Adam ka jingyap kawan besut sang ka pertai ka pop kawan besut sang ka pertai hare lang ba u Chris on panem ya baro ka por kata ka sending kawan hi ka pop kawan hi Hanre ke sen renong bonwan haban yai lang baba bon ki ke nganong ifi ka pop
Ubreu ujet hi. Hare Jesu ban pelat yang apa dia pi nak pop haban syak bon ke. Dai nama kata hak ketiga jong nganong pi hak por basak prek ki hap non kam yo ternem. Take yo to renong ban sandur don kam do ternem. Bahaban bom shua ban sain. Haban ban syak yo Jesu hak sri bro si sri nganong pi berke Israel kadai ke jaka ka basyet. Kadai ke jaka ka basyet. Berkat Jesu usyak ya kata jing shit. Balayu usyak nama ruang. Ngkabha bangang syak ya kani ke jing shit. Jong ni ke sri ban kini ki breu bakin syak ya ke jing klut jong du jok kan. Bajaru bak kami yang online em kan. Amen. Udah syak nganong ye pi. Dia kata ke jing sindor bak kita shim ya kita ke syak nganong ye pi. Ke Bible ke batai bak kita tap agak klik ke jong. Bak kita khamwat benya ki ong bakarung kumba steng inci karung. Kata apa ke klik ke jong ban pong ya kata ke pas ngat siap kenya bo un sim ma bang ngabat ma pi nginum syak shu ke ban mong ya ke basapo jong usyak som no nganong pi na ke krung ke jong namar bang ngabat ma pi nginum kam shu banong ka donut jong ka pisah palat namaru Jesu la de ba ya kata. Amen. Jesu lah ada bak ya kata. Wang asliang bangi ngina mong show bang asliang ngila banong habang asliang ngan let show Jesu. Amen. Ke Bible ke batai ya kata. Jesu syak ya kata. Ublay uklam weng ya ke sending. Sending dang pu hi ya ki brio. Ke Bible ke batai. Dang yu dang pu hi ya no ya ki brio. Hanrei lada ki pet no you sen renong. Kabor jong ke sending kakot no. Ngakwa ban penken mau ya pi. Haba pi pet yo Jesu. Pi kmi yo Jesu. Bat pi bot yo Jesu. Kabor jong ke pop kakot no na ka jingim jong pi. Amen. Lada pi yong ngakwa ban pet na ka pop pinum la. Nambar ka pop ke don habarok jaka. Namar ka pop nganong ifi ka Bible ka ong ngile no. Ngipun shua bat kasaka. Pi nak jing pen shoy habakawan ka jing pen shoy hadin jong ka jing pen shoy ngong ye pi kaktin ka jong trai kong hadre la pen shoy we pu we baro ha ka jing ring pa ka jing kwa brai ka jing pen shoy kawan nei nak ka jing kwa brai nak nak ka jing kwa brai berkata ka jing kwa brai ngong ye pi habakal riam yangi ka penlong yangi bangin pun ya kata ngini yo ngin pun shwa bat habaka ka ke Bible ka ong habang ngila pun ka ya kata ka pop bat haba kata ka pop haba kala sanda ka ya ka jingyap pi ngim la taman pet nang ane munu bom juan jing pensoy hang ne hangai we ro nam dan baro ngi yo bet ka jing pensoy ko ma sen la don we nong kren no ai ne nuksa udan we khona samla kata ke jingnya mare ban be ya kata ke kali ban yo ya kata ke taksi ulah mare vot ulah yo ban song vot apdeng kawan kowe ke tempat ke song sini kawan kowe ke samla ke song hang ni usong apdeng udah pet sini ya kata ke teman udah ki upet sini lu kam smile bah si shoot nama ba samla so kam si pang wong kum ni teng hamak lenti ke kam cungai kam yo thia no yo thia tak ni net Habau da yo thia da pai sakani kaliang ke diang basong kan thai samla wang atrai ai kamon jome kan long. Hare la kumno ke poi sini wang atrai wat yalam saka jing pen soy sumar yang ana ka basnio. Kita udah lupa ma haladi dah. Berkini ya kapor bahir ki u marway. Mau sakut marway. Katmau sudon kai mau busong. Hang tu. Kita kan thai kam kamau ro ban pe. Pio am Kam kan maru ban pe vi ngong vi kata te kade ke berai. Ngia don lupa teh la dia. Ngila don lupa. Vi ka Bible ke kan sa sti Jacob. Vi ka pop em kim la da man ngin le. Pi le ya ka pop kadang parsian ban le ban gi. Hada ba pio ya ukris. Ka bor jeng ka pop ka sangeno. Amen. Ka bor jeng no. Jeng ka pop ka you no. Sangeno, tu kini pet jangan ni kapor nak stage kinong room. Ini pulih, baka kata balak ban peniklat yang ni. Nak kata jingit ke jang utrai. Wei ban peniklat no yang ni. Nak kata jingit ke jang ukris. Kalanot lani ke sipa, ke jing pensitam ben, lani ke jing tangan, lani ke jing lengkut, lani ke jing ma,
lani ka white lam kat kumbala tho naga benta jong me ladang penyap yang ngi barok cisngi la nyau yang ngi kum ki lang brot ya ka jing penyap hanrei hakini ki aka barok ken ngi job thiau da uta uba it yang ngi namar ngai scam baka jing yap lemne ka jing em lemne ki angel lemne ki nong sanshar lemne ki badon bor lemne ki aka ki balong mental lemne ki aka ki bansalong lemne ka jing jrong lemne ka jing julio lemne ki aka ru ka wei pat ka jing tau banom la ken ban panye klat no yangi na kata ka jing it ka jong ublay ka baha u Chris Jisu u try jungi pitep habang ila yo ya kata ka jing it ka jong try kini ki bor ki bang hakado ka bawan yale baro ta kasangya no om tang kini kam ta me ka bor jong ka pop kasangya no panyale yangi amen namar bele ni kmi no shall try habang apuli ya kani ka kitab jingken nganong ifi klnong ke ba arpo nga sutho baka batay pang utra de na magata haga gospel jong Yohanes habu yakran baru Nicodemus wong kumne kumbau Moses ru ula kentiu yo tau besen hago riklau kum taru ke day ba on kentiu yo kono breu baru wei ru bang nget hau unum chatsho hanrei unyo ka jingem bam jikot ka ba mot haba yo jisu la dep kentiu ara jar snam menshwa habang iwan ban nget hau ka jing em bam chukut kadai ka jongi amen ka jing em bam chukut kadai jongi yo ngi la kum le pop ngi la thnum yo ngi kum le pop nong ablay nga sakut kum ne baleng ngam poison sunu hari hakani ka singi nga kwa ban pen kan mau tun kin kmi no show try ina pe shu da stish nong kren nong khat san hi ka de khot ka ba safusan kum taro la tho yo adam ubriu banung kong la thau ka men sim ba em hanre yo adam uba khadu ka men sim ba penem Handrei kam shem la long nung kong kata ka bakenja men sim handrei kata ka bakenja do hadin kata ka bakenja men sim utau breu banung kong ula long naga domet u bakenja domet utau breu baar ula long utrai na beneng kat kumbala long utau u bakenja domet kumta biangru kita ki bakenja domet bat kat kumbal ulong utau u bakenja beneng kumta biangru kita ki bakenja beneng ken bat kat kumba ngi ibet ya kedur ke jong u ba kenja domet ngin ya dai betro ya kedur ke jong uta u ba kenja benenggen nganong ye fi ngile ya bet ya kedur jong ni ke domet jong u adam ken ka bible ka kular habang ikmi no show try ngin ya betro ya kedur ke jong try amen ngila long pop namar jong adam benengkong hari ngila long hok namaru adam u ba kado pada Yesus Kristus amen namar chong u ngia long hok ini pe do shi ki nong rom nong ka basan do ka kran yang ni ka benta ka de khot ka ba khat san han rei om kum kata ka jing reng kang kum taru kala long kata ka jing ai e namar lada da kata ka jing reng kang jong tau wei kita ki babon ki la yap no da kam tam shibun ken kita ki jing ai e ublei bat kata ka jing ai ka ba da ka jing ai e ka jong uta uwe ubreu uba uji sukres kila roy kerhai sha kita ki babon pina puli ya kene hi khat arta ka batai adam bad ukres lara namar jong adam benengkong ka jing ringkang ka roy do adam ubakado ka jing ai e ka roy amen yo don hapdeng jongi bapet ne baron hang di pidon hak pedeng ka jing le namar ka pop kawan ban bet ya fi ka yelle bet ya pi kwa ban ong fi ne ka por kmi shu jisu haba pi kmi shu kon lang brat jong blai ong fi ka jing kala kan wan bet amen yo fi ong adon pelat ka jing ling amot ka jing pisa ka man sim na makani ka lenting so kam kut kmi shu try amen pinde yo i bo try unweng ya ka jing pisa ka jong fi ka jing leng a ka jong pi but un ai ya fi ka bor halor la de but pinde long ki breu ki ba yai sha slam namar kita ki ba yai sha slam kin yo ot bet amen kin yo ot bet baru try utip ya de kata ka bible kong bo blay dai wa pentut ya ka banwan hanre man ka weiru ka mensiem kan jot hasti ba ar petros ka kren ya kata hang nong bala man ka weiru ka mensiem kan jot hare pete ba bon ka mensiem ki jot ki de namar ki jing jit ka jongki ki long tek kum ki ni ki kon Israel nganong ye pi ki thnom no ya ka ai ka bo blay wa ki thnom no kham tam ngi barong ngi thnom ya ka ni ka jingem ka bo blay la ai yang abad ye pi
ngiklet bangidang ring bat lang penyiar mensim. Dia kata ke Sam cispa sanpo dekat ke bahan riu ke ong. Tengin dia pulih ke ong gumno. Sam cispa sanpo dekat ke bahan riu. Ai baki ai baro ke ba penyiar mensim ken yaro yo try. To yaro yo try. Kom no? To yaro yo try. Hang ni ke da ong ai baki ai baro ke ba penyiar mensim ken yaro yo no. Dia kata ngasulungo. Doni wei kong yo ngalet kata jeseng. Ngong ngai tai bayalam ha kata jeseng ong yaro yo try. Tai ba yo nga pila day fellowship na. Biyong yaro yo try. Hang ni ka Bible ko no. Ki don ha ki jeseng kan ni ka dekot mday van police yo try. Nama ong yaro yo try day fellowship na. Hang ni kong ki ai baro ki bayu. Pi penyiar mensim nam. Pi penyiar mensim. Fi haba nong ayu. Amen. Con ta em. Này con tengah fellowship nè. Hả? Con cũng ta ya baro. Anda ingi bonsin ngim ya roy. Dong ya roy try. Kam đấy cái chong y. Hey, no ya roy you try. Ngi ong kublay. Hỏi, ngi đấy mà ong kublay. Hắn rây cái Bible cái yang ngi mà ong no. Ya roy you try. Nyaman ngi penyiar mensim. Habang ngi penyiar mensim. Makanya ka mensim. They try by. Ka Bible ka ong. Habaula persat hak tak terlihat kemat. Ubriu kalalong mensim baim. Udah ublay ubaai kini mensim. Bateng ngi tanum no menong. Apa balik tahu ya nga? Apa kan yap no kum ni kecingim. Kum kini kecingim ba mga yap no. Ki babun ki perkat bada yap yo jing suk nga ong ifi. Da yap da dei ke jing suk takala dei ba suk tam. Hada ke jing yap kam dei ka jubab. Utrai uang ngam kwa pin yap ngakwa ba pinem. Dia kata David uang hagasam hi. Hagasam sispa kat pra dekat bakat nyo. Nganom yap hanroi ngan bangan penbena kejingle utrai. Utrai kwa ingi bane mam banyap. Teng yon penyap no. Haus talai pasi. Ngi penyap no hau drugs. Ngi penyap ila dia kekiat. Ngi penyap dagi babun jaj. Utrai uang ngam kwa pin yap. Ngakwa ba pin. Baru orang ada kuat ban kerku ya pi dah kerta ke Baslam sam dai puai. Amen. Wang kuat bakat bapidang teman kata pidang po. Baik sam khandai po ar ko ngum no. Tengine pej hang ni ka por sam khandai po ar. Kerkhot ka bakhalai khat saw. Kita ya ki bala thung ha ka ying utrai kin po ha ki plau ublei jongi. Kin senang seiso habakila teman ru. Kin long ki badap da ka kleng bat ka jing po. Ông no, đã teman dap dah ke? Pada kecing po, mesti ada mardap klen dia. Amen. Utrai ukwa yang iban kerku dah Muslim kerta. Ukwa bangin po, ukwa ban pendap klen. Ke Bible gong, abang yang ngilat tong ha kayeng utrai ngin po andalah teman ro. Amen. Kita samlat te parsutu. Kali tu badam repo cerong. Ong po ada. Ke Bible kong utrai udah dan kata kajing ang nur. Dia kata ongi wat bam ya ke basnio, wat di ke basnio. Namar kani kakate ya kajing em kajong pi. Ngangai pi kajing em ke bakerhai da. Ba kajing em badapura. Amen. Bat try ku ayangi kata han ngi bonsen ngi ngop man hakini ki bamdai. Tadai namar kata ngai man sem ya pi we yang ni kapor. Haba pi don kajing lenga, pi don kajing pisa. Ha kata kapor, pai so try. Wat leit ban tanum yo try. Amen. Bat ong try yung nga bakla ni try. Fi kini ki ong ngila le pop ki ong ta em. Sip ka pop bakila le kya sutu to ki ong. Bangila persya ya utray bangin le sagari kanan. Ki sutu to kata. Ngiru yo. Tenteng ka don pa ka jing le ka jing sngo pi sngo bakam poi she ka jing em jong pi em. Sange ang ta ken. Babu jing kali bale ngampoi. Yo ngaklet yo utray ne ba ai kini ka jing em. Amen. Yan pai so utray. Bara ba pi pai so utray em. Utray ong. Pi ngap ngangan le. Amen. Ngangan le. Pi dong ong try weng kali ka jinge na. Try ong nganum weng kali ka jinge. Hande pi yo yang ka jinge kan sapet na pi. Amen. Pi dang doai nong weng ka jinge try ong nganum weng. Pi yang ni ki ong kini siapa doai. Ai bom ni sending kun ria. Belai ong nganum pen ria sending. Nama ngadon sendong. Amen.
Usaitan uperkat abo penjot yo Adam umanengkong la penjot ya pertai hanu blay ula penkre yo Jesus Christ. Dai nama kata kaktin ke jong terangan ai sakani ke khot ke bakat du. Hakani ke por na ke kitab jing penpau. Nong ke bakat lai de khot ke bapra. Fitip hakal nong ke bakat lai bangi puli kita jing penpau. Ngi ken mau tong yo no fitip. Merat klau hunriu. Deyam. Hare ngiklet yang ani ke khot ke bapra habangi puli. Ya kalau nong ke bakat lai ko ong kum no. Te kita barok kibalaya syong halor ke kendo. Kin mane dam yau. Kiba ki kerteng jong ki om syam la tho hakata ke kitab ke jingem. Jong uta ukon lang berot. Yau bala penyap la mendang long ka pertai. Ngiklat kening ke khot baong. Syapang uci su hang ne baga keren ka ong. Yau bala penyap la mendang long ka pertai. Uperkat ula penlepop yau Adam. Kepertai kelakut Henry try ulah dapat krek lupa amen belai upa dapat krek lupa yu kon lang berat ubala yap na mendang longga pertai berkat kani gedi gelenong bangi ngi bonsen ngi misinterpret ngi bakla teng bangi berkat betang maraklau ngi klet pe yu kres amen ngi klet pe ya no yo kres hang ne pioi bala yap nadu kapor mendang long ka perteh kan jaman sim padha bakan jado arajar snem mensyua amen padai nama kata yodon na pring jongi ru hakani ka sengi hang ni piong ngalang a ngapisa ne bapet ma pi piong ngalang a ngapisa ka men sim pan map sono trai yo kadon kapop ka bapi pilale ne kadon ka jingkren bakla ka bapi pilale pan map no trai pai shu trai hakani kapor ka menta bakan mau yo piong ngakwa ban lait nya kapop ban lait nya kapop dai tang kawe kelenti Pet nak show Jesus. Kapop kala pet na pi. Ingay sekarang ni kesini bagani kertian kalau long syaka jingkerku haga jim ke jongfi. Haba fi pet yo fi ong di manga. Bunsien fi pai syaka pop. Bunsien fi haba kapop. Rei haga ni kesini. Pai nak show try. Pai nak show Jesus Christ ba utrai unyo pen thamai, utrai unyo pen kelas nan. Ya ke jim ke jongfi. Bakumba kitiki Israel hai ba kila syapu tu sending. Kila pai haba boleh lah hukum you Moses menshna you tu senrenong haba kila pet you tu senrenong kila yo ya ka jipen kia kom juru ha ka jim ka jongi haba ngi pet you try haba ngi pai you try utrai pen kia utrai no ai fi ka jim pelai lut utrai no ai ka jim penem ha ka jim ka jong fi ngi ne lang menduai ha ka ne singi nam ta jong fi we pi we pa jim ba beneng lom hoi kerteng ka joming wan khma ka joming porting Jesus Christ no penem jongi try ngi ai ngo isha ko try Jesus mamlom me ko try ublei basin sha ko try ublei sha ko try Jesus badap da ka ji ye badap da ka ji snai ko try mangi yo mat ka ji snai ka jom man ka snai ko try ha ka ji em ko jongi ko try shisha ko try kum ki bre ko try ngi long ki batlat ko try bon sin ko try ngi kolon bon sin ngi ha ko try Jesus ha ka ne ka pop ko try Jesus bon sin ko try Jesus ngi that no ko try re try ka ne ka sngi ai ngo ka ne ka tien ko try me kren na ka benta ka ji em ko jongi we pi we ko try ha ka try ba ki wan kum kita ki por ngin kmet ki khmat tang shemi ko try bangin tep ko try bangi pet shemi ko try de me ko try ublei ko try pet em ko try melo me ko try ublei bo pen khia ko try melo me ko try ublei ko try ubal plai loy ko try ka ji em ko jongi ko try bangi la ban le ki ak barok ko try da me ko try mo perchat boring ko try bang ngai ko try ko maktien ko jomi ko try ko ong ko try ha ka por bang so tlat hang tang lo maklan try ka jing tlat ka jong kil lo me ko bor pen khlan ki ko try ba ka jing ai ga jomi ko try kan lo bala dabyang ko try ha ka ji em ko jong ki we pi we ko try jisu bangkin khmet ki khmat tang shime bangkin tep ko try ba ka ji rap ko try ka wan tang na me ko try jisu ngai ko try me kata ngai be pen thamai ma pen kala ko try ka ji em ko jong ki naru ko ni ka sni ko try bakin ya ko try ka linti ko jomi ko try bakin ba ko try ka ding phna ko jomi ko try bakin em ko try na kam da ka kerteng ka jomi bakin abalong ka dau jong ka jing ko khu ko try jisu kila abalong ka jing shai ko try na kam da ka kerteng ka jomi ko try jisu ngai ko try ka ni ka sni ko try jisu dan preng jongi ko try ba pet ko try ki ma ko try ka jing phang ka jing stom ko try ka tien ka jomi ko try ko ong ka jing kro ba ka jing stom baro me da balo ko try halo ka ding phna ko try jisu ma me ai biang ko try ka jing khia ko try ha ka met ka jong ki ko try ngat ka ni ko po ko try me kta ki me pha ka tien ka jomi ko try me shna ko try ka jing phang ka jong ki ko try jisu ma me ai biang ka jing khia ko try ha ka met ka jong ki ko try me sab span ko try ka jing phang ka jing mong ki jong ki ko try ba leng ba ka jing snam ka jomi ngi pen bana ka jing pen khia ko try ha ka ni ka ski ha ka teng ka jong Jesus Christ belong no pen jingi amen
Ngai ngu sha try bu try long sha bu phao ai ka ktien ha ka gm ka jongi ka baman la kasngi banga ngai chang ni ktien ka long sha ka jing ku ha ka gm ka jongi we pi we ha ka kasngi bo yo dona preng jong fi ro ha ka ni kasngi yo filang kwa shu ki jing slok ni fi kwa ki jing duai bila man phone ti number ba fi ti screen ki jong fi ni fila man kan do english ni ka office jong ka potnet ni dona ka ni ka jaka na do ka sngi ka ba ha do ka sngi sa jan na do ka por ka we bi jim step na do ka por ndre bi jan me to blay jong ka jing suk ulor ka lambat fi baro amen